Sa shisien pat nagaliang jengi go Good News TV ni aingo U Blei wala donden kat bat ngi bat wala penyo hangi ya gani galat hakaba ngin yo ya shwa bangin ya lingba ya gani sngi ngin yo ban snngap ban puson kat tu kan ni nagani Ka Ktien ka jong Blei nagaliang jengi go Good News TV ngi ai ku Blei ru epi baro ki ba pet ya gani program ka jongi bat ki biju kershan ru yangi lingba ki jingduai ki jong pi bat lingba ki jing ai ki jong pi U Blei no kerku ye pi bat unda don kat bat hi ha ke jing ai lenti jong pi nang ni shakmat nadu minden ke sngi ngile pet alor jong ke phang God's guidance lani ke jingialam ke jong Blei bat minden ngile pet alor jong ke phang kumno bagin pan ya ke jingialam ke jong Blei lani asking God's guidance ke pan ya ke jingialam ke jong Blei bat ban beteng ya ke ni ke phang ngakwa ya ke bangi de puson lyngkot ha ke ni ke step halor ke ni ke weipat ke mat lani ke phang lani ke topic ke mangakwa ban bu hap deng jongi ha ke ni ke por bat kata ke long seeking God's guidance ke bawat ya ke jingalam ke jong Blei bat ngapun syong nong rim ya ini jingpuson ni belingkot ha ke ni ke por na ke kitab ke beningkong kisiem kalinong ka maarfuar bat kedekot ka besan ka kitab ka beningkong gisim kalinong ka maarfuar bat kedekot ka besan ka baong ya kini ki kentien bat u Jehoshaphat ula ong haus im ki Israel nga kerpat yame to keli ha Ka Ktien utrai ha kani kasngi ha ka kitab ka beningkong gisim kalinong ka maarfuar kaya tu yangi ba usim Jehoshaphat ubadai usim jonga hima Juda ulawan hyar ban Yeshem ya usim Ahab ubalong usim jong ke hima Israel bat kini baru arngut usim Jehoshaphat ubalong usim jonga hima Juda bat usim Ahab ubalong usim jonga hima Israel kini baru arngut kila tmu ban le yartma ya ke ramat Gilead bat usim Jehoshaphat ula kongu ya ke jingkerpat ke jong usim Ahab bakin let ban yeletma lanikin let ban yele bat ban yartma ya usim jong ke hima Syria hagatu ke por Henry u Jehoshaphat hashwa ba unlet ban yele ya kata katma uda kwa shwa ban keli no Blei ukwa ban yet ya ke jingalam ke jong Blei ukwa ban da keli lakata ka bakitmu ban let kalong ne em kat kum ka man ke jong Blei ka bamut uwat ya ke jingalam ke jong Blei bat kum tahu ong ha ke kitab ka beningkong gisim kalong ka ba arfuar ka tu ka khat ka basan ka bangala puli mene uang ngakerpat yame tu keli ha Ka Ktien utrai ha ke ni kesngi ngakerpat yame tu keli ha Ka Ktien utrai ha ke ni kesngi usim Jehoshaphat usngong tu bau don kam ya ke jingalam ke jong Blei ha bau lek ban yale ya ke ni katma udon kam ya ke jingalam ke jong Blei bat usim ki Israel ula lumlang hadin bau layo snow ya kata kentin no Jehoshaphat usim ki Israel usim Ahab ula lumlang kumba saus pa ngut kinong itu lupa bat baro saus pa ngut na kita kinong itu lupa ki bau usim Ahab ula lum kinong itu lupa hapo ke hima Israel baro na pleng jongki kila ong bat kila itu lupa bau Blei un kerku yaki hagen igatma bat un airu haki yake jingjob sngap aga dekat ka benriu ka ong yaki ni kentien ka kitab ka beningkong gisim ka lenong ka baarfuar ka dekat ka benriu ondo kumta usim ki Israel ula yelumlang yaki nong itu lupa kumba saus paangut bat ula ong haki ngan lek yale ya ka ramat Gilead ni ngan pep kiti kile ong tulit kiyo na bau try un aino yaka hagakti usim
Bat ngin petru ya ke dekat ke bakat sngap ko ong ya kini ki kentien na kini ki juk ke kitab ke mening kong kisiem ke lenong ke ba arfu ke dekat ke bakat wong ya kini ki kentien. Bat kita kinong itu lupa baro kili itu lupa kumta kili ong tu let syaramat giliat bat tu manbha na bautrai aino ya ka hagakti usiem. Kata kadai ke bakini kinong itu lupa ki ong ya usiem ahap lek chata syaramat giliat lek panyelet ma ya kini ki Syria namar U Blei ai ya ka hagakti jong me kamu nak kakti jong usiem kamu bagi pentik na ya ke jingjop ka bagi kinyo habakin lek banyele persya ya ki Syria henry nga snoutenat ya usiem Jehoshaphat shimhun ya kata ke jingjubab jong kita ki palat saus pa ngut kinong itu lupa ulaong ya usiem ahab usiem jong ki Israel snap wong kumni ya ke dekat ka banyo henry u Jehoshaphat ulaong na lor kini Don hangni unang itu lupa utrai bangin yo akeli na usnong tu bakata ke jing itu lupa ke jong kita ki palat saus pangut kinong itu lupa kam dei na utrai but dei na kata daw uang dang don kinong itu lupa kiba na utrai dang don mo na lor kini kinong itu lupa dang don mo kinong itu lupa utrai bangin yo akeli na ki skam Jehoshaphat wat ya ke jingialam ke jong U Blei udah snow tu biang wat kibun kinong itu lupa kiba ong yo ki bakini ban lek Henry Jehoshaphat wong dang don mo unong itu lupa utrai bangin yo keli na ki but usim jong ki Israel ula jubab wong kumni haga dekot ke bapra Sngap wong haga ke kitab ka baning kong kisiem ko nang ba arfu ka dekot ka bapra wong ti usim Israel ula ong hau Jehoshaphat dang don sa wayu brio daw bangila ban keli na utrai umikaya ukunu imla henry nga isi yo namar je tu lupa ka babahasya pangjonga henry tang kabasniyo Sngap kata ka digajing ong jong usim ki Israel dang don sa wayu umikaya Henry ngam kwa ban keli na namar ba je tu lupa ya babahasya pangjonga ya tu lupa tang siya pang ke kabasniyo Jehoshaphat amo yo snow ya kata ula ong yo usim ki Israel ba day ban ong kumta Henry wong hagani ka juk ka dekat ka papras ngap wong kumni usim Jehoshaphat ti Jehoshaphat ula ong wat ai ba usim unong kumta wat ai ba usim unong kumta but uni Jehoshaphat ula ong bani ban kot yo mikaya but ayu udan ban ong nakabentagan ni katma kabaki gidai ban lek ban yele but day tang umikaya ubalaya tu lupa ya ki bakim day ban lek ban yele ya kani katma but ula ong kumni ka dekot ka bakat nyo sngap ka kitab ka baning kong kisiem ka lenong ka arfu ka dekot ka banyo kat nyo wong ya kini ki kentien Uti uloong kabon umikaya uloong ngalayo iya ki Israel barok bakili sakma kilum kum ki langbrat bamdan nong ap ti utrai uloong kini kimdan kenran tu kilik pai pat wei syakayeng hagabasuk slongtanat yung ni umikaya bawa dapdeng jaki babon ki belaya tu lupa ya ki bakini banlek bat kini amat ya kajing job ni umikaya wong wong ngalayo Kung try wala pen iyo layo iya kita gi kun Israel bakila sakma bakila sapriang Lord kilum kum kibam don unong aplang brod kum kibam don yo kenra ka jingit lupa ka jong mikaya ka long makim day banlet banilet ma hang taharamat giliat Henry ka basnosi ka long bau ahap uklem ko ngu bat siyempen sngap hiru yakata ka jing ong ka jong mikaya Henry ulap hak pen ban hep patok lani ban set bendi yung mikaya bat kila kut jingmut ban lek syakatakatma badai hangta bakila syajab kai ka bangamut ban ong lima ka jingja kalong haka jingim jonga bat jong pi kum ki bangai ni don kamban tu kanu ka dei no blei namarkin don shibun ki ban yathu lupa lam leringi Kam day yang ibanong kalak banlong bit kumta na marki babun ki ong kumta.
Henry kan mau ngidon kamban sotu kanu kadai no blei. Wali ong namar ba kitang kindiat ngut ki ong kumta lasi kanum long ka badai namar ki babun ki ong na kumui pat. Kaya ka mga kwa ban ong yang ikalong. Larangi wat shisha ya ka jingalam ka jong blei. Wala kalong ka jing ay jingmut kabatang na iwei bat ni ar. Kabalong persya ya ka jing ay jingmut jigi babun. Larangi sngotu makata kadai na utray ngin pudyang ya kata. Ngakwapan kentu yang ngapat ya pi hagani step. Habangin yat ling ba ya gani ski. But habangi wat ya ka jingalam ka jong blei. Tungin sngotu biang-biang. Kanu ka badai no blei. But bangin kongu ya ka ka bau blei uong yang iban le. Nama larangi le persya ya ka jingalam ka jong blei. Larangi le persya na lor ka ka bau blei upen snow hangi ya ka bangi dai ban le. Ngilaban mat ya ka jing sha job haga jing at linti ka jing im jongi. Tu blain kurku yang i limbai ni jing pen snow iba lyngkot na ka Ktien ka jong blei. Ai bakan nong ka bor ya ngabat ya pibat kan ya rap yang ya bangin ya ya makin ka ski. Kumno bangin snow tu ban yit ya ka jingalam ka jong blei. Haga jing at linti ka jongi ka ba manla ka ski. Ngin pendem haga jing duai. Nyahingo ya mea blei na mar ka jing down dekat ka jong me lembat ni. Mela kurku yang i haga mamala ayang i kan ka step pat i kan ka ski ka patumai. Ni ngedru mamanya lam yang i ling ba jong kan ka ski hi barok ka wei. Bat ya rapru yang i habangin ya ling ba ya kan ka ski. Bangin nang ban wat ya ka jingalam ka jong me. Kumbau Jehoshaphat ulawat. Bangin long kumbalang usiem ahab. Ubam tre ban kongu ya ka jing peni ka jong me. Ling ba umikaya. Henry yarap yang ibangin long barbor ki biya yit ya ka jingalam ka jong me. Haka way pakoy ka senjam. Haka way pakoy ka senjam ka bangin shim ngin na snow tu ya ka jingalam ka jong me. Khnang bangin am sha job. Haka jingat linti ka jing im jong e. Yarap yang ibangin yat ning ba ya ka nagaski. Naga bangin bo ya ka jing shanya ka jing itang hame. Bat tanga ka jingalam ka jong me. Kan mau ya ka mynsiem ki ba kodor. Ki ba pek ya ka program jong i hangno ka ba kikidon. Yarap lu ya ki ba kilapan mat ya ka jingalam ka jong me. Haga jingat linti ka jong ki nang ne syakabat. Snow ya ka bango. Mahap ya ki pop ya ki rengkang ka jong i baro. Na ba ka kyrteng ka jong U Jisu ni tuai. Amen. Tu blain kurku. Yang i bat ya pilang baro. Na ka benta ka buram ka jong blei. Amen.